Na Rympei U News kum ka channel na bynta ki paidbah ka Bri U News Tab. Uwei u shipai BSF uba tip kyrteng kum u Suresh Biswal, uba na ka shnong Malpura, Dhenkanal District jong ka jylla Odisha, u la pynkut noh ïa ka mynsiem jong u da kaba siat ïa lade hi da ka suloi ha Jammu and Kashmir. U Suresh u dei uba treikam kum u BSF la 15 snem, bad ruh u la wan biang sha ka jylla Jammu and Kashmir hadien khyndai sngi ba u la ïoh shuti ha shnong, bad ruh u la pynkut noh ïa ka mynsiem jong u na ka daw kaba khia palat kata ka thied bad kata ka jingmut jingpyrkhat jong u. Shuwa ban pynkut ïa ka mynsiem, u Suresh u la buh ïa ka message ïa ka kmie jong u ha kaba u la thoh ruh da kaba shai ba u la leh ïa kane da kaba bynrap ruh ïa u para jong u, u Sunil, bad ka kurim jong u. Ka kmie u Suresh ka la ong ba u Sunil u la ïeit bha ïa ka kurim jong u Suresh, ïa kaba la pyrshah jur bha da u Suresh. Tangba ha ka jaka ban pynkut ïa kane ka jingïeit jong ki, ki la bteng bad ruh ka nang jur shuh shuh, wat lada u Sunil u dei uba la dep ban ïathoh la lai snem mynshuwa. Kane ka la pynlong ruh ïa u Suresh ban khia kata ka jingmut jingpyrkhat jong u haduh ba un pynkut noh ïa ka mynsiem jong u, bad u la ïeh noh shadien ïa ka khun jong u kaba dang 7 snem.